Ka jaka odo lani ka abetor kabodan hamoyong la plie ya ka house nem arjar khat khandai da ka jingtmu ba ka do ka ban poi sing pai ba nong song sinong ka nong ba shlong kan dei ka ba khui bat ka ba ba ya ka ni ka jaka odo la tei ha ka mang pulut ka bolong arpoi point ru punyu lut tingka pan na kalyang katnat animal husbandry and veterinary kala ai wise ka khasi jentia bocho welfare association pakan pnya ya ka jingtai kam henry na ka jingsa kata ha ka klam covid 19 bat hadien ka jingmanjur pentri kam ka jala asam ya ka anya dari jingri Katil Protection Act House Nam Arjar Apoi Kaching Odo Hakate Kachka Kaladuna Bha. Katu kalong baka ka bangi ngila shim megalis bangin penya ya kini ka jaka odo. Di ha ka bankong kapiang kamdon kanu kanuru ndai hakum kani ka puar menta baka wan lap sendon kani ka long ka apot yangi. Ti ka jing hadu ata namar kat ka slaughterhouse menta ka jing odo mesti ka don tang kumasan rutli sisngi. Tesan rutli shisngi kat karkom shna ya ka kalong lag nu kumno capacity ka de arspa sau putli shisngi tena menta lai sau tli ne santli shisngi ta kam ndan gatien chu banya kren kum kumnoru ti kata hi ke jing ka ba mangingi ya kendu ha kan ka slaughterhouse kan ti ka sulong tang kata hi baka nakaliang ka sarkar kan perkhat kan lum kan lang hi kumno kam tam ka we ka de ka slaughterhouse kam de tang kata ka bangi ngi du mensiam hadu ata ne ka de ka we ka baka sarkar kan la bakan bangin yo biang kumangi keno menta bangi yo ya ka do kawan lemuk lemah nei kawan tinga terai bakan yo hi ka do ka bakhot ka subah bantip hi ka bala da itu hi dagi doktor ngatherai kahap hi ban lum ban lang ki nong odo kinu ki bakwa ban odo akal ti ki badai lom bakan lum kan lang kan ba ka do ka bami na ka slaughterhouse ka de kata ka ba ti kena kan ti itahi bangi don jikermen biang sa sisien bangi karparu gi paranong odo bakin ya sim khalam mi kan ye namar ka jaka odo ang ti kam dei tan tang ka baong baka nong keti jong nong jong nuo re ka de ka jonga ka jong pi ka ba mangi ngi da sngongo hi ka sarkar siban ni we benta kolong ba lengba ka slaughterhouse la itu ya ka jong odo ka jong ni ti ka jing ka jing wan ka jing kentu jong ni kiti ki para khot bakin wan odo ang ti kolong ba ngine la bangin ya pen ki im yang sai sen kan bangin la ban chakri pai ba nong bamdo masi bamdo snyang da kan ti badai Nakaliang ba don di si kongset chairman ka managing committee ka bakun thup ki babun kitna bai don menta hakate ka chaka do ulo ong ba ka benta jung committee ka long ban pe ko komtrekam ba kurkom odo kan long ka bakhoi basuba bat ka penti kana da ki doctor katnat animal husbandry and veterinary kalong ba lengba kan ka MC ngidon lu ki doktor hang the ki bapen ki namta ki marat usnyang ne ka masi ba mo ki di ban long ki ba shat baklan kan dina tak tahu ka ba penlong yang iru kum ka nakaliang joka khasi jantia bocho asian bar kum juru nakaliang joka FKGP hatu ka por ngi kren ka government ba ngiso don kam ba ngin operate yang ni ka slaughterhouse ya ka ba ngi ba ka jet nri jongi ka jet nri ka ba sebun mam do mo mam do masi mam do snyang dina kum nu bangin yo ta ka do pat ka ba bha kabot ko bakhya hamala kilong yeng jongi te ngi kungki kiru pai ba ngi namla ban bisa de kata henry lingba ki jingdon ki jong ki doktor te kila an pensisa kanu ko do ba ba kanu do basniu here ka jing syam jongi kum ka MC bro kata he kalong ma lada ki doktor ki i bagi don ki ni ki snyang ki masi ki belong tolot te ki oi kini bu shwa ai dawai shwa penkhya shwa ki dak lak ya dak lak ilong ta kapok soon dede ne tak tahu ka ba ngi na kalian ka MC ngi perkhat ba ngi nang persyang namar ba bangin sandor thamai ya kini ka kam kan kamut deki bri ku jongi ki batre ni ka benta kam odo ki kenyo lo jong kanong bau pai ba nong ba ru unyo lo jong kanong kan kanom sab e ka kan de namar ba boro shok atangi i mo ngi juong ba o ngi khasi ke bale khoi ba mut ahi ngasem gile khoi ba repat ya ka bam ba ngi bam pat ngim tip na kai ka tangrai kawan mentai kata ngamla asya benda banganam ya bandem pi ke nuksa pi ke jing od extra ya jing od x nyang mensha po jao semua utung ma bagi ong bat mata kor ma po bata klap her bak labak klak kham ilong healthy re banong manwara ta ka jing kelapat kensan tekan
mo hari ngapet menta pak kibri ku jongi kiba odo apa abator ka anak ham nom no kla anak ham update LD khati nang wai mo nakapor sakapor dan lojong in charge bopet namata ka ni ka sanitation ni katai borok ni per khoi ka ni katai ban pung khoi ni ju thung ding hi sin sinam no ban peditanat itu ka ayo kamu sosi ba kalong ba ada wrong place kan kadang abator manusia keren no ang ni mo kamarten kadang siliang kadang abator kadang untuk persa ka tu teng ngiman sing hap pressure hi ka municipal ro nakapor sakapor baka di ben la ban kum no bahkan pen pen khoi ba ya kamarten kan nong hawadi baka thang nyot thang ini katai Kakong DBS Mukim Assistant Commissioner Food Safety kalau ong babon ki jingtrai kam ki bahab bani mirjumut nak banta ka khoi ka suba khamtam ka do ka bapoi siyo ki hat om tang hayudu anrei ha ki wepat ki jaka badi do kumju kum pilatif I ka do ka de ka bam dei te ka role jongi ru ha ka bede ba ka slaughterhouse ka ngidon la ka jong ka banta ka krawa ka ba ngin haban pej nadu ka bet ka piang ka jing khoi ka jing suba nang ta kham tam ya ka jing ka quality jong ka dok mo ka hakat ka badang im ka tu kila pej na ka liang jong ki doctor na ka veterinary department tin rei nda ha ba kila penyap ya ka pade te kamut kala wan cha ngi la pej lang mangiru ken na ka liang jong ka food safety ban yo ya ka quality ka bapaka di nang ta pade ngi pej ru ya ka be dei bat ka surrounding jong ka tu slaughterhouse pakade ban long ka ba khut ka ba suba ka ba lat na ka jing jabo jaban ladangi kren in particular ya ka slaughterhouse ka badon hang thia mau yong de ko mentang yu ba ka don ka marten ka jaka bret nyut ho ke jan bha panang ta ke jing sem jongi ka long ba ha ba ki thang ya ka tu ka nyut yu ba ka don ka tedem ka ba ser khei nang tu Nang taru ka pum ka baher na kita ki surok nang tu ka slaughterhouse kam dei shu ka bakai barangkat begini ki pum ki don ki microorganisms ki ba ngim la shu ban tip tikini ki penjabo ki penjaklia ya ka ni ka slaughterhouse tena kata kadang ya advice ki bakin le ya kini ki ya ki kan janet kumba ki nagalian jong ka veterinary department kata ki lale ya kata nang ban lait na ka ni ka tedem ka pum bat ki we ba ka baling ile ekni kalong ban minimize ya ka cross contamination jong kani ka do ka ba ki ot hang to apo ka slaughterhouse Kibor badi pej ya katnan animal husbandry and veterinary kilapan pau ba kalong ka jinge ka ba khraw na banta ki doktor ban be lik pej bnia ya ki jingri ban oddo na lor ki wepat ki kam bala banchet bakin trai kilaong bakum katnan hakabai dei ba ka jaka oddo hamoyong kalong ban pej bnia suai ki jingri bat hadien baldap on ya ki bat pentikna ba kilong ki basngan bandi ya ki hakiyo ki hat Kacing tikibon ba na marbalay kumantang ang EP ka role jong veterinary department ka day bangin pet ya ka anti-mortem but post-mortem. Hanringim don ki full-time doctor hang tay. Ki doktor ki bang ngibo hang tay ki day ki bawan na kiway ki center. Te ki semjing siya na marbakin dala adap ki duty man step nang to kin habab let si ki dispensary jong ki kabaki don te ka ki semjing siya kata na mar ki habab dang step siya te siya post slaughterhouse but pendek kita kikam tiadin kata pada kin let pasi yeng kin krep pada kin let sepok ki dispensary jongki titeng pada nda ka jengkiatan ka kam ro kim la be sho namar kila don ki patresi jengairo kita hi henry ya ki pos hingila propose ka government bakin ay ki pos kan strictly for slaughterhouse kanang bangin yo man ay full time kan ya ka slaughterhouse henry hapring kita ki jengero ni let ki doktor jongi ki let bet ya ka duty jongki sa slaughterhouse Saturday ro ni let bet kanya kata te ka role ka jongi ka veterinary ka de bangin pet ba ka do ka bami nang te na slaughterhouse jongi ka de ban long ka babiang ban bam sikipet ba kata ka de ka main role jongi kum ka department ki doktor ki badan hang te kim don ka post especially sa slaughterhouse ki de ki bangi attach na kiwe ki center te ki don la ka chong ka duty te ki pet swaban dawan ki masih kumtung ki pet swa ya ka anti mortem mon ki pet ya ka jinglong jingman jong ki masih swa bakin oddo nang ta paden da ki la dep man pet ya ka anti mortem mo baki ong te ki select sa post mortem ki od ya ki do support te sumot la dengi lap baki don ki kini ki do jan mo baki don ki jing ipair ni discard no kanya ki ni reject no kanya kita
te kum kata ngile ya kita kanang ba ka do ka ba mi nang to ka te ka ba safe ka ba long ka ba bed ban ba ya ki pai ba hajing sha na do badan covid te ka don sha ka jing kata ya ki mas ya ki do mo ba ki on te man ta kat kum ka jing theng ka ba ngayo ka te ba la kum no ro san hado khasan teliki masih but sa san hado chispa ar ko teliki snya kum balong menta te kidai tangki masih bat kisnya kadai hajing syaki kidon ke managing committee but nang ta pada ngi don ka MMSA mo committee ka ba don daki doktor assistant director ki ba pet ya kata po directorate jongi nang ta ngi don ki member komi Dr. Dengdo iba pet ya ka slaughterhouse but barok ki doktor ki ba shet don duty hang to ki member jong kata ka Coordination Committee MC. Ia kata ngila pensnyau hi ngidon kini ki Khasi Jantia Butchers Association te ki ba bon hi te ki don hi ki banang ni na sajan hi ki bawan po slaughterhouse te kadang dai tang kijing sedang kini ngi kermen ba ki wei ro ki ban ki nang shat nong odo hi kin wan sakate ka slaughterhouse ken kanang baga jing odo ka ba mi nang te ka do ba mi nang te kan long ka bit sisaban baki pai ba kin bam kan te henry menta ti om borok khoj mo ki ba wan sakate ga ki ba don hakane ga ki ba rong saka slaughterhouse kadan ka managing committee but haka managing committee kidan ki members jang ka pik ba jang ka cattle abattoir te kidan tamaki te henry ngidan sakwe ka committee ba de ka bagi khot ka coordination committee jang ka te ka modern multi species abattoir ti hangta kidan ki officers na po ka department i assistant director ti iway nang tapat de hadan mga hangthir nang tapat de dan i CEW jong ka department ru nang tapat de idon pada kiway ki officer ru ki bana kiway kitanat kata kalau i assistant commissioner jong ka food safety DO East Khasi Hills but iway officer na po ka pollution board ti ki officers pada ki doctors ini beri on visit duty ru baro ki dan lang hangta but kinong mi khamal jong kani ka managing committee jong ki butchers ru ki dan lang tika de hakan ni ka committee bang ya plujing mon ya pet ki jinduna ya pet ki baro ban ni persang ban kumno bangin le banang pen bahai ka jaka namar hoi kam de ka bala biang kan ya ka de tang ka badang sedang tengi ru kum ka state ngi dan tang ka te ka wehi ti ki dang long baby steps tengi dang hab ban ya khaman namar babun hi kini ginong addo ru ki babun ki untrain ti jai baka district administration kala phai ki chathi kapan wan kapan on ti hendreng ya persang man betin den ti ko manong hand holding ya ki nama daladi hi kinom tep hi bapi kum doan le ti ngi dang nget ba kanang ya kanang bahas su khaman ti kum tahi